Oh, mynta la jan poi 5 HP petrol pump. Hello. Oh, ya, ya. La jan poi 5 HP petrol pump. Oh, apa itu? Ha, para si ketuk khyndiat, ha, dalam aku tu kenapa nang kadang kau jalan berung situ. Ha, berung situ. Ha, berung situ. Ta, age, age, bhai. Tang mo, ta poi ma, ta poi. Ap le, dang poi, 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 bu phi ka phone te la jot le nga. Ada ne kalat ne, hoi. Ada kalat tu, rong tu, kalat. Kane ne, kane, idhar, idhar, bhai. Ye, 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 ye. Ha? Ye, ye. Ni lad ba long barit em ba long khyndew. Ong ka ïing ba long kumta kumta. Hoi, kane hajan syndah jong kane ka HP petrol pump hi. Hoi, hoi, rong na tu, rong na tu. Ye bhai. Ine paralok i lynti ngan sa batai shibit ka dei kaei mo. Ye, ye, ye. Ini ba don ïing dieng am ini ya. Hajrong dieng. Hoi, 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 hoi. Rong situ, rong situ. La rong kan? Satang sepat meter ini la poi. Ya, bek bek ka kut bek ha tapung tia. Ya, ya, itu tambah ka don factory itu. Tiap ikan itu ru, di kapung itu ka don ikan. Oh. Ka dei jong tu malik ikan tu. Oh, sha rung tharai em? Sha, belum sha. Tourist place te. Ra kali sha, stay bai. Nra nin nya ne. Ra kan nya. Nra kumno lem khlaiñ ra nga. Try tu kti. Be. Oh, ka sok khro sok khram pat la sen ya. Oh, khro khram tang ba ka long ni kali. Oh, kan. Ya, bej bej jam. Ni jaka high level la shong hi la. Left or right? Left or right? La poi hangne. Sha left ne sha right? La poi hato em le sha ïu, sha left. Sha left. Hoi. Ta. Namar ka don surok ta le sha right ruh. Ha, left, left. Hoi, tu pynleit sha factory. Ah, factory. Kane lynti leit factory kata. Ah, hoi, te te factory hajrong. Ah, tu factory kaba blue ïa, mungkin tu. Hoi. Ya, hello paralok, te pdiang sngewbha biang phi baroh kha kane ka YouTube channel. Te mynta ngi dang shu dep kam napoh Byrni. Ngi wan kai, wan rung kai ne ka resort mo hangne, ba ki ym pat buh kyrteng re tang ba ki shu khot ka pung u tiak, te peit se ngin pyni phi. Ba thymmai. Hoi. Ym pat buh kyrteng re, itynnad bha. Itynnad dei. Hoi. Te ngin pyni phi sha mo paralok. Peit phi lah ban wan sah ruh hangne ki bun guest house. Hangne. Peit ne. Chapung. Itynnad dei. Peit paralok. Itynnad ne. Tang ba ka lynti te dang off road bha ma. Dei. Dang still bha lynti te. Ïa, ïa shakhmat. Ba shang le. Itynnad ni ïing, ni ki ïing. Hei tu, don hatei ruh. Te ti ïing halor dieng. I. Dei. Oh, shisha dei. Ïa leit peit ka shang te ïa. Ïa na sel jing hai ni ïing. Pung u tiak. Kim thoh kyrteng sha dei, nangne ka leit kyrteng. Atu ka ïing dieng. Atu na jrong. Hoi. Kiew sha jrong. Itynnad dei. Ïa. So la la ti lut. Ha? Oh, ai. Da wan ïalam khyllung ruh best te ne, wan family picnic. Em ka kham, ka kham safe. Ka itynnad bad ka jaiñ ka shawl ne, itynnad without shawl ne. Biang kumtu ruh. Em ka safe phi wan ïalam khyllung ruh. Ka la ker lut te. Ale ngin pyni ka te ka. Te ka, te ka ïing dieng. Ka ïing hajrong u dieng. Itynnad dei. Sa ñium pat. Nti. Oh, ka khuid nangne. Ka view, kane long shna kum ka view ne. Khang sia. Khang. Khang da ka tin. Tabi e ba ngi wan dei. Tang ba. Bani hoi khang da ka tin. Pai tan. Ka view kane ki shna ban ïeng kai te. Bani kane. Chnat pan. La sa bi ei ba ngi kiew dei. Te ïeng ri tanan. Greenery ha dei. Te mynta ngin hiar sa sha paralok, ngin kane, kane jaka hangne hi. Pung Utiang, te ngin ïa hiar ruh ka don, tang don ski ski ki ïeng te ha ka thik ka jaka, ka ïeng ka thik ka view point te ka khang namar ba ki pat dep shna bha mat, te ngin ïa sa sha ruh mo. Mynta ka sngi nga long kumba leit sha khlaw mo. Bynnud ite i tree house. Ba ka khang noh. Ngu ki synsar. Mano ba la shah ïohi synsar na pdeng jong phi? Bun kiba ju ïohi hi. Bad kito ki bym ïohi synsar, une ka in dei uta u synsar. Ha kaba ki Khasi bun sien ki shu ong u synñiam. Une pat dei u siej. Une dei u siej. Ha, da shon dur hangne tnat. I bi te i ba bit dur. Te paralok ka jingïariewspah kane ka bhoi ma. Ki kdaiñ lane ki siej. Ki dieng kwai. Peit ka ïing la jingskuin da ite i siej. Wow. Peit shane. Ïa phi ka bhoi ma. Peit shane nong bhai. Peit kate ka sunset ruh jingitynnad. Peit sing an zoom hajan. Peit jingitynnad. Wow. Wow. Kate haba jrong dei ka real sunset. Hapoh ba don ha um ka dei ka fake ma. Ka shadow ma. Sngewbha. Peit sih jingitynnad jaka. Wow. Paralok sa ïa wan noh kham kloi. Ta ken. Hap ong ïa ki paralok jong ngi ban wan peit kai noh kham kloi namar ki dang ïoh free. Hooid, sa wan ïa jngoh kai kane ka jaka ma. Jong Pung Tiang Shikhot. Kane ka Pung Tiang te kat bym pat plie te sngewbha ïa wan kai. Ïa wan ai mynsiem mo. Ïa kaei kaba dang ki para doh para snam jong ngi ki dang sdang plie kane ka business ma jong ki. Ïa sngewbha shu wan jngoh kai ka long ka jaka kaba itynnad ba pyngngad bha. Phi lah ban wan ïalap ïa ki khun kti jong phi ruh. Ka kham siew. Wan, come on. Ïa kiba ïeit ba thoiñ ruh kan. Ei, kata ba sawa. Factory. Te hangtei lei peit. Ali kloi ka jaka ba itynnad hangtei lei ka kham itynnad shuh shuh ba ïa hangne ruh. Ali. Itynnad te ïeng i long marwei. Alright. Dei sa ïeng nangtu. Ka shon dur ïeng shane. Ïeng shane. Jingitynnad te jaka u briew, jingitynnad. Dei jingitynnad ini ïeng. Ta kan. Itynnad dei. Itynnad ta ini sunset te hangne. Ali, ali. Te paralok lada phi ïohi ba ki bun bha ki ïing hangne, peit kate kawei kaba itynnad bha. Ha kaba don tang kawei ka ïing. Kate ka dei kawei. Bad kane ka ïing ka dei ka ïing kaba ar. Bad katei ka dei ka ïing kaba lai. Bad lada phi peit katei ka ïing dieng mo shajrong ka dei ban shu peit view. Bad ka long jaka ba itynnad bha. Kim pat dep ban shna lut lada phi ïohi kitei ki lakait mo ki dang ïa pom ei ei, nga tharai ki mut ban ïa shna ïing ei ei biang pat te hadien da phi wan lada ki la leh privatization mo kan kham itynnad shuh shuh. Ha kaba mynta te ki shu pynlong tang ka lum bad ka jaka ei mo jaka shait ong kumne shait ong ka farmhouse. Uma, ïa shang ni em. Ïa. Ka tei ni ka tei. Smiat. 15. Ka eh. Ka ïing. Te ka lieng pat de. Lieng pat de. Lieng shuh la. Katei ba blue ym long shuh la. Itu ym long shuh. White ym long shuh. Ba shong lieng te. Te 1500 mo? Baroh khoit shi, baroh beiñ ïa? Baroh beiñ. Shi kamra, baroh tu. Long katei. Ym dei baroh lai mala tang shi kan, ayu beiñ em tang shi pynla beiñ. Ba hapoh. Tang ba hapoh. Te paralok mynta ngin pyni phi ki kamra mo hangne. Ka resort hangne ba ju khot ka Pung Utiang. Ka don kaba 2000 bad ba 1500, te mynta pyni ïa phi sha kane kaba 1500. Te peit mo. Peit nabar te i ler hi, i thias, te peit hapoh long kumno te. Te ngin pyni mynta mo. Te paralok peit ne ka kamra. Ne 1500. Like ka. Tu. Hai. Peit sha kine ki balcony ruh itynnad hangne. Itu. Itynnad de. Itynnad de. Biang hi. Shane shiliang pa. Shane ruh don, oh, don balcony shane. Oh. Say hi. Wow. Ka view. Kim step shong hangne. Eish. Itynnad de. Ki nang bha peit shiliang lei itynnad. Itynnad. Ne ïing maw te. Ïing slap mo. Ïing tin. 2500 kane te. Oh, ai, kane ka slap. Baroh khoit kine ki ïing kiba pyni ma ngi mynta. 1500. Baroh khoit kine ba don ne. Hai, sha dei shatei ruh. Ba kham rem duh kane kan 2500. Imat ka dei kaba heh ma. Ban ong ka dor te. Ban ong ka dor te ha nga ka tad phi. Namar balei ka la long peace, ka long secure, bad ka long privacy ka, kata ka main. Paralok tang katto ka video ngin pynkut noh hangne. Namar ba ngi ruh ngi la thait hi, nam ngi wan na ki kam ki jam, ngi shu wan rung kai ha kane ka jaka namar ba ngi shu bna na u paralok. Te phi long kum, phi sngew kumno ne jaka? Ka best bha ha nga te. Bad ka long kaei kaei kaba kynja ei ei, bad nga kmen ba nga ïoh ban spend time bha bad phi mo. Te lada don nong na pdeng jong phi kiba kwah ban wan sah shane, te u contact number ngin sa buh hapoh description, te sngewbha ban sa check, phi lah ban ïa phone ïa contact ïa ki. Ha kano kano ka por phi, da phi kwah ban wan sah shane phi lah ban ïoh ka room ka long beit mo 24 hours phin ïoh. Hai. Te sngewbha sa wan jngoh kai shane ka jaka ka ym pat plie re, la kylli na ki ba trei ne ruh ki ong la shna la slem tang ba ym pat ïa plie. Te da phi kwah wan sah pat phi lah ïa ïoh. Hai. Ka kamra la dep pynkhreh bad ka kamra ka la biang lut. Hai. Shong ba naduh ka um bad ka jaka shed ei ei ruh ki biang lut. Te paralok sngewbha ban ïa wan peit ïa kane ka jaka la ki jong ki khmat bad lada phi kwah ban wan sah sngewbha ban wan sah. Ngin ïarap ïa ki para doh para snam la. Ïa ki mar local mo. Ïa ki local. Te mar te dei ma phi. Sa ïa ki local mo. Te ïa kyntiew. Iwei pa iwei. Iwei ïa iwei. Te tang katto ka video ngin pynkut nangne, ngin sa ïakynduh biang ïa phi baroh ha ka next video ban sa wan. Bad kito bym pat subscribe ruh sngewbha subscribe se, wat ju peit ei se ïa ka video. Sngewbha ju subscribe, wat ju pynlut. Mo. Para Khasi subscribe dang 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 dang. Ngin ïa tylli kein kawei. Haba kum kiwei ki jaitbynriew ki ïa tylli te ngi ruh ngi dei ban tylli em, ngi dei ban ai mynsiem lem iwei iwei. Te tang katta hi kyrpad da ka jingsngewrit ïa phi sha ki paidbah mo. Te sngewbha ïa subscribe bad sa share lang kiwei kiwei ruh te phi donkam ei ba no. Te kumba phi ju kyrshan ïa ngi barabor sngewbha ban ïai kyrshan. Bad comment ruh ïa ki comment kiba phi comment lada phi don ki ban ai jingmut hangne hangtai ngi lah ban wan. Bad ngi lah ban leit mo. Ai suggest ïa ngi kaei kaei ba phi don. Ki jaka kiba thymmai kum kine kein. Sa suggest ïa ngi ngin sa leit. Hooid, kawei ruh ka long ba lada phi ïohi ïa kane ka video jong ngi mynta shi bad lada phi lap ïa kino kino ki para doh para snam jong ngi kiba don kam jingïarap sngewbha ban pyntip ïa ngi khnang ba ngin sdang noh ïa ki jingnoh synñiang ki jong ngi mo na bynta ki jong ki. Namar khamtam ha kane ka por ka dei ka por kyrduh mo ha kiba bun ki liang te sngewbha ban pyntip ïa ngi bad long kiba kloi ban WhatsApp ban text ïa ngi hapoh Instagram Mar the Official. Ka link ngin sa buh hapoh description. Tang katta hi. Bye bye, signing bye, Mar the Official.